tu beri uhun. Tu uhun. Judan kajing hun. Yemun. Ngapet menemo. Kat bangi dang ya praise. Ya utrai. Ya syad lah kerdam lah kan tiru. Sengaw bala sep melasyuk ban syad ban kerdam. Ban perta ban hala. Hanrei. La syai pinwan biang. Balai namal ngem hun. Amen. Ngem hun ban. Ruai nam ta utrai ngem hun ya kaban. Syad nam ta ka jong utrai. Kanu ngon la hun. Layo sengaw ketien la biang. Mtrek syuk ban sengap. Dan balong konta. La hun. Dang kuat sengap behin ya. Kanu ngon badang kuat si ban sengap. Inang kuat ban sengap. Ngem hun. Kata di ka jinglong jong beriu. Pinda ai kanu rumju hun. Ndai. Da ai kanu rumju hun. Because lahikai ngi human wants are unlimited. Habada sliang layo ko bani ong ni jing sngohun ngalayo ka ni jing sngohun handa inda pila dem di auto sa sipang pim sliang biang hiang dai boong ba manta ngalayo mandi ngalahun ngam tredi syu lanu lani syu bo pi tngan ba haba pila tngan ba pila yo bam ba pi ong ni ngasngohun manta ti ngalayo bam handa sa sipang auto ngim tngan biang ni tngan biang hi kumju. Ni tngan biang hi kumju, ni sliang biang hi kumju. Ngaju iki kena haba ki wan manishim ki test paper, lane ki report card. Ngaju pani ki marks jongki, ngape pi yo kan ni. Lahun yo kan ni. Ki kena ki bakam minot haga kot ma ki dong ms ngem 4 hun. Tengong la da fim 4 hun ni kan ni pin yo sa kan no. Dan di kena bala yo 99. 99 out of 100. Nam tak itu bampak jui itu unai mo apa report card jongki. I bidang ki 3. Syakman. Dan zero syakman. Handai yuta perbashi yo be haki kandai po. Dah yo 99 rum 4 hun. 4 hun. Adon kini kajingnya tu kana baladan we beriu spa bha. Bau tahu beriu spa bha. Udan lu ke spa baro. Kat bau kwa ban bam jing bam baro kat bau kwa uyolun. Kijing di baro ko abandi uyolun. Kijan ki barem dor kanu ru labi bantiet. Kaying ka bahe ula bantay. Kajing tia ka ba itanat ula ban tien. Hanray wat kataru kemen. Uni ubreu baru spa kemen. Ubreu ubala dia ban yo baro kat bau kwa kat bau mon. Hanray udan per uni uwe neighbor jong uta perusa kaying terap. But udan lah kalong, but udan arngut kikun. Tau beri beruspa, jupet beang desya, sajan marjan yang jong namar ulapan yang dikikan ro, mau saudang kaying jong jrom hati kan ro. But kata kamrati ajong kadan syajrong. But nang tena jrong, kamrati ajong ula bani isya ti syapo pat kadon kata kaying terap kabarin. Baru tahu beri baduk. Handai ulung ngopat, nga badan baro, nga balalut baro, handai ngasngong ngadang dunai Day namar kata ka mensim jong akam kemen. Handai pe utiu beriu baduk pan, usaha ka ying terep, ka jandu nadu bawan sa hang ni hadu mentala ka ni snem ngai ka jubi ka janju pong. Kita ikun jong urung ngai ki jubi ki janji pong. Dalaret diutu bahel apan pong itu baret. Berkata kalok jong uru, pong be ka jubi ka jan, njui ban bujuli. Mat pong bika jubat. Lesi tentang isi keliang lani ar keliang. Handai kat bau lengop nama bujuyo sngo baik barki. Bau kemen u ya lek ka ya mare ya lek ka ya re baik takun jong u. Baru kemen ha bau pet. Bar ha bau yo i ka jing kemen ka jong u tiu beriu. Uru ka penlong ka mensim jong u ban kemen lang ban reki lang ha bau yo i bau tau pa u reki lang bagi taki kun. Ka penlong yu. Handai kensan par ha bau pet bat u reki lang bat kitia udom no. Napa barki mo reki paham tu reki sibat kemabat balingan susim mentah ka jing kemen jong utia utai libam dani i area bat kapenlong bayu ka leng a pisa ka mensim ka jong u balai na marba kumnu ngau barius pa badan lut ngangam kemen kat ba utiu bam dani eu kemen bat ulet ban yathu yu ta manager jong u mau udan tahu manager jong u bajan mahabat u baju shim kirai na u advisor ru mau day advisor jong u te ulit ban
ya share lang ba utaw manager jung ang wan hang ni utani uta manager wangan peni ya me tu ulai kiu chuta sa kamera thia jung baru peni u play ta jing khang yen baru ang pet hang thia pet ka thia ka yeng trap ikum ba di bawan da slap jor katulum kan sahab hin dala dia lani da jur ka leer la ban rat lot baru ka yeng ka jong han rai pet balai u thiu beri u comment balai u thiu beri u comment But kata ka peleng bayu baru uang ngaju keli bun sen yang ladi balai utiu beri comment ngangam comment. But uniu manager pak jong bari advisor uang ngatep balai utiu comment bat pipem comment kenrat. Kadai na marba utiu beri hang ti umdan kanu gajing kwa. Uniu beri hang ti balai comment namar umdan kanu gajing kwa uhun. Balai utiu beri comment namar ba uhun. Judan bak khodiu shaka jing kawai balai na marba ubaduk mo umla ban ra ki presence but kidon ki buon ki daw ulang bai tang hang ta shiyeng bat ki command but uniu advisor habau ong yu taw kan rajong ong uthiu command na marba dan kanu ga jing kwa but kawai ka daw ka dei na marba hun bat dan kanu ga jing kwa ba uniu kan raru ong ngabishni uthia ngakwa baladang ngadan hang ni ngam hun ngam sok ngam kemen balai utiun kemen ngakwa bau tiru num kemen tuang lei bau tiru num kemen habau sa marjan ban nga uru di ban long kumanga dei man kemen mo dei man kemen utiru tiuni advisor jong uliam no wong to sampai nadu la shai kasngi uti ubri unum kemen baru wong kumta tiu la ai ktien ya kenra jong wong sampai nadu la shai uti ubri unum kemenแต่วงมันเล่อยู่วงสาวชุบไปเป็นเซกันรักงานเล่บ่าวที่อุบริอุนุมคอมเมนต์บัดฮาบ่าวที่อุบริอุนุมคอมเมนต์มนุษย์บัดบันคอมเมนต์ฮาบ่าวที่อุบริอุนุมคอมเมนต์ชัวมนุษย์บัดบันตาหังนี่บันคอมเมนต์อุนีปริยสปาอุนคอมเมนต์น้องบัดมาเที่ยวเลี้ยคุมเนี่ยเที่ยวละบรอยชิมีดน้ำมาจุยอดเทียอุนีจุยอดเทียคุมตูรุมจุยอดเทียเที่ยวเคียมันสเต็ปดังสเต็ปอุลาเคียบ่าวเล็กบันเป็ดน้ำมาดังสเต็ปยูแบบยูจุเป็ดเป็นดังตานาจิงคังนี่ดูเตาberiu bagi dia syong ya bam kira kia gile kai hanai hakata ka step kalong ka pala ba kalong kanja bet ka kanja bet ka yin ka jong u ka pala ka jong u ka kanja bet yo i ya ki kun yo i ya kata ka kurem ka kanja bet ka pala ba ula ap ka tu ka ne por u ap be hang ta u ap be khmi be lano kin mi kita mo na yeng shabat but ka ba udang ap yo i ta beriu mi shabar ba u syong hang ta baranda baru ilong kuslai beta obreu sibela wan sakita gi kono la tani upale sele kai lang ban ngeli sele kai la mangi kipaja tai wan pen big nga ube sakita gi konru ula kan hiet ba ta kon pada layam papam tresho man kan ban ngam tresho le kai ban nga le tani kemia tani para but habau ni obreu la kalam ta Uniu beres papa yang hang ni bo comment yes now I'm happy balai na mar bauti comment sure but habau yo i bauti comment sure uni pat uyang hang ni comment but ula up yo tau advisor jong uta manager ban wan kan klik uli ayu kan mo uli ayu kumta bauti comment sure menta ngampa jos ngo yo bo un mai un hala un begi kun menta kan san kumno ka jayu hapo shimit mo jayu hapo shimit pitip ka jayu hapo shimit uniu advisor uniu manager hakapor ba kini ki yeng katu ka yeng kia yot thia te kim ju khang jing khang yet ru kim ju khang mo ka play ba ka jing khang yen ki khang ta ka jing khak balai na mar ba ki sa ka ri ka ba shit te kim ju khang ru balai na mar kim don jing tieng ba yo don won rung nong tu nam dan ye hi ban tu dan ye hi ban tu te ki bim ta te uniu manager uliam no ulai ban bu ka wika pla bisa hang ta ha kli thia jong ta obre uba dong bat ubu hang ta bat men step haba ukiu la kamen ula lengo mo ningkong haba yo ta ka pla bat u pli dana yu hang ni bat u sei para bau pli kata ka song mo pli bat ka kman jong u kala shu pu bet ula kamen kata balai mar yo iya ka bisa kidonki coins mo kidonki coins but ula kamen ula sei usai shabar la thelo shabar bau sedang ban nyo wei
lai sao san rêu nhau ariu lalu baru la cak ta pla uthe biang nyo biang we lai sao san mon uthe biang nyo biang ubun kam tang ka ban nyo bakalang ka jong ka kali kong ladu mene ngai pi chu the pi nyo pi le yu uang ngam hun pet khol biang sa ka lok uang nyo kan nu dan bat pi te kan nu tli dan khandai po khandai dan kan nu khandai po khandai hun balai namar ukwa kan nu shispa anaka shispa pela dan pidan khandai po khandai tingka pin sngo be pin pat dan bisa dan shispa pas ngo na dan bisa da pidan kot spa dia kot spa sung dan bisa ni sung la rio spa mana mal ada shispa te pilaru spa la da pidan shispa tingka hapla pi de brio spa mam de brio baduk Lada pi ong ni ngati ngam tan pisah dai check ba lada pi dan si spa tinggal pi di brio spa. Namar bala ong lupa spa. Handai uniu brio muhun uthe si the nyau balai muhun namar bau kwa kan no. Kwa si spa. Baru perkat ngap bakla ban nyau manga thrai bakla. Baru nyau handai udan kan no khandai khandai bai. Bat hang ta uya thu uniu manager uya thu yu ta kan rajang ong pet ula du nam ka dem ka thia ula du nam ka ban le kai ki khon ula du nam ula khoslai nam u shong be ka ban lem no ban nyo kita ki spa ki jong le shoi ka ban tre le shoi ka ban balla uliam no pe shoi ka kurem jong pe shoi ki khon pe shoi ka ta ka jingkaman ka badan hayeng jong ban ban ka jingmo jong par ka jong ka adan be hang no ha ka ta ka khandai khandai ha ka khandai khandai Pet kibrio jongga pertai, lapan seri mereka ni bak kibrio jongga pertai. Bam ngem hun. Dei nama kata ko ong ba human wants are unlimited. Dah yo kat nu ruam. Nam tahu tu brio ba yo tang si holding ka. Mo pocket money tang si holding ka. In yo kendai las ngoro spa ni las obon pisah ba. Handrai, lada yo kendai ru empat hun namar kwa bet si spa. Kwa bet si spa naka si spa. Ba hun ba udan kata ka khandai ukwa ai kata kawai ban pendap hanri ha kakting ka jong ble uji sulap ya kanika parsi syapang lang brot bala ja bau noi kita ki khandai ban lewat yu tau wei ban lewat yu tau wei ubala ja hang ni ha bau lewat pe uji so bau ai kanika parsi bahaba ulet ban war yu tau wei ulang berot balaja baru syam yu kadon ka jingkemen kadon ka jingkawai bala uni u balaja ulawan pai la wan kadon ka jingkemen hanrai hang ni par uni wei bri ula kuslai balai namarba ula yo ka spa hanrai empat hun ya kata ka spa kanung pila jios ngo ka jingi tu khanash pangu King Midas Ajios ngo King Midas utau siya mo baru spa bah handai ni kata ka spa ka jang kwa shushu bat bah ka wi ka miet udwai wong ablay lay bah kat bang ali ban kata kan man kesiar the golden touch Midas udwai kum ta ada miet ban step da shisha ka jayu bakat bau kata kala kesiar mo uki men step nyat ta ka Jankup jong penban kalak ya bani balai nama kalak siar lakup dah ka kesiar lakum nu biasa ju hiar siapa upang tak selipar jong kalak selipar ru kalak siar lak ya sak kerja melara syu nang ta ulai ulat thengan ulai ka ban sma mo habar jong gedan tagi tiu kula ba ubi ulai ban sma ban kta kalak kesiar lon ulai sa kamera bam hangta usang hangta ka dining table jong bad umut ban bam ong la thengan palat la sliang palat mo la terkong ta rendang usem ta ka kata khuri bandi penban kala kesiar bad kar ka bau kta kala kesiar hanrai ha ka bakut ulai kta ayuno ya ka khun jong no khun ba pli kadang kemen kawan man kedop yu kepa jong ka bad uru ulai ban piam ya ka hanre habak ba ule kum ta jayu ka khun jong uyo ka ba u iet la kala kesiar bat hang tau sngo thu ka jingkwa jonga kampen mentoy yanga
Mudang ayo kanu ru nganum hun. Mo hang tahu sawan pa utaw ba grant wish ya uong melahun kata melahun kat ba mekta la long siar melahun am kata bat upan ma bu kelaba mod uong ngalas ngau thu mo ka jingkwa jonga kala long ka ba bakla ngam dei ban kwa lalot ngadei ban hun upol wong ya Timothy ban hun mo hikai kata ban hun but hang ni ru ngakwa ban peni pi ke kata ka jingkwa jong kibreu ba ka jingkwa ka jong u try u blejongi ke kata ka jingkwa ken mau ngi kum kibreu am ngim ju hun ngim hun dangi bam kanu ngim hun amar shibet la bam than la stet ru ka ban sei shibet la thli biang bam biang da don jingdi bara bang pala ru la di khput adi la lot ben hanrai sa spang la mi biang hi la thli biang kwa biang hi ban thep mot kam ju hun pitep kadai kata ba khpo jung ubreu kalong ka bam ju hun lanu ru mju kadang mju kadang lanu ru pai bar ngaha kani ga por na Isaiah sanpusan kakting ka jong blei ko ong na Isaiah sanpusan ka dekot ka baar kakting jong blei ko ong kumni balei pi penlut sba ya ki bamlong kpu bat ka jingtrei jong pi ya ka bam pen kadang bet ubreu baro utrei nam ta ka kini ki lightly necessities of life kini ki food clothing shelter ya lahi kayangi kata ha for school baki ki jinon kam ki jong ubreu kadai bet ka bam nang ta ka kup bat ka dei nama kata juong kasem kayeng kasem kayeng food clothing and shelter ka bam ka kup bat ka yeng ong idon kam kita lightly modu briu baro hi uya be nam ta kini lightly mo ki kwa be kini lightly hanrai hadin ba ulai yoru kini lightly how tu briu hun ubreu wat kata ru unom hun dei na mar tahang ni ka ktien jong blei kawan ka ktien jong blei ko ong balei pi penlut sbai yaki bam long kpu why do you spend money on what is not food and your wages on what does not satisfy ka ni ka kentien ka boong satisfy mat ngi dei ki breu ki bam julong satisfied ngim long satisfied menengok ngai pi lahun ka syat karwai pi ong hoi lahun rei la syai fin wan biang hiam kamut pat hun hi ya ka ban syakri ru ngim hun kata ka dei ka wek ba utrai ru kwa nangi banginum hun hadu ka jingwan ka jongu try ngini ya be ya kata handai ki breu jong ka perthai ki ya be pat ya ka jong ka ne ka perthai bat ki trei ki minat ki do bat ya kita ke baro balai na marba ki be ya ki be ya ka spa bat kata ka spa pat ban ai ki ong ba ladang adon ka spa ka baning kong ha ka jingem ubri don kambe ka pisa mo bri perthai ngi karen namar ba ka pisa kan ai pila ban thiet ka ba deileng ba pisa pila ban thiet ka ko ka jan no deileng ma ka pisa pila ban tei ka yeng ladam don pisa kini lightly ru pinum yo handai ai ngo you try pat ha ka hima jong try pa kamlong komta namar ka hima ka jong try pa khting ka jong blei ko ong ka hima ka jong blei kam dei ka bam no kam dei ka bam balai namar ba ka bam ka dei tang nam ta kanika met handai ka mensem ka dei jong no jong u try ting kam minot nam ta kanika met handai nam ta ka na ka ban ta kanika mensem ka ban lek pai chno ka mensem dei jong u try ka hab ban lek pai sha u tryแต่ได้นำมาkata hang ne ka ong ba balai ngi penlut mo ngi shu penlut leno ha kita ki bamlong kpu henry ha kani ka por hab bashim katika kentin satisfy mo ka bampen hun kam ju pen hun ngi kanu pen hun lanu ru hak tin ka jong blai lahi kai la bon sen ma kini ki tayo bala le pilayo sngo pilayo ji kai shapang usamla oba respa ya pilayo ka ji kai shapang ni usamla oba respa hanenga kwa bangin pai biang shaka ju hi ka dekat in pai shushu shapang kata ka jingem ka jong utau samla oba respa na matios lunong ka ba khat kendai la kran shapang uniu samla oba respa pila dep
ya ka jing batai shapang uni usam la berespa ba uwan sha ujisu bat kei ula propose mo bat kei par ujisu pan pai pan ban yu nga ko ba pin pet bat nga ya ka khot ka ba ar po ar hadin mo ujisu la ula batai yu kumno pila ban le bat kei pi dei ban le la batai uni usam la berespa ban de no ai no mo ban wan ban but ya nga ban ba ka ding phana ban but Hanrei hang ni kadukot ka ba ar po ar pet. Jayu yu ni samla obarius pa. Jayu yu kaksin ko ong. Henrei haba utaw samla ula yo snow ya kataga ktin. Ula let no snow si. Uli pai kum no. Uklam pai da ka jing kemen. Pe habangi wan sha utrai how to ngili pai da ka jing snow si. Kadung haba piwan sha ka jing shakri. Bat pidas ngosi pilih pai siang. Kadungut. Ngapun sih ngajuli pai ngosi. Handai kejing ngosi namar ba? Benut. Mo dangku awan syong. Handai uni barius papat hang ni uli pai dengan kejing ngosi. Handai kejing ngosi jong upa kadai kai. Aku apa fin pet ba hapo ketin pareng pinum yuat jing mutan. Hak ketin kasih kakren sepang jong uni samla uba. Samla uba? Teginong lang, samla uba? Two syllable word, real, spa. Uni di ubri uba kumno? Uba real, uriu ayu? Uriu, spa. Yo jingmun. Uni di samla uba? Real, spa. Uni di kena samla? Udi way? Ubriu, uba? Real, spa. Dan kibriu kiba? Real spa. Kim real belai. Haleluya. Ublay kwa ingi bangin real spa. Handai kwa ingi bangin real belai. Amen. Ladang ilong ki real kiba real belai. Ublay un ingi ka spa. Amen. Pingai kata? Kanu kwa ban dan spa. Kanu kwa ban dan spa. Come on. Ublay uang kay ka pafikwa nganay. Paano nga dengan sa ay? Ni baru ikwa am ka spa, baru ikwa. Handai banyoy kata spa ngidan ka man real ayo. Ngidan ka man real? Blay. Pai kadi ka jing ngosi jong ni u samla baru spa. Ka jing ngosi ka jong u ka day na marba u pet naba udon pe ka kut kumnu kani ka dukon. Bali us ngosi uni u samla baru spa. Naba udon shi bun ki spa. Bali us ngosi ni ubreu? Naba udon shi bun ki spa. Haba bun ka spa kadon ka jing sngo si. But uni ula sngo si balay na marba ubun ka spa. But because he went away grieving, right? He went away grieving because he had many possessions. Many possessions. Daong possessions. Hang ni keting kasih ko ong namba udon shibon ki spa ngishu modder be ba udon udon ka pisa mo spa ngisngo be ba kadeka pisa ba ubon pisa. Andrei haka English translation ko ong he had many possessions. Possessions kam ong tangeka pisa. Possessions kala bandai you possess a house, you possess a car, you possess a motorbike, you possess a bank account, you possess the most branded or the most expensive shoe, watch, wallet, bag, jacket, more limited edition. But hang ni ru uni ubariu spa. But dayna markata he had many possessions. He went grieving. Kan mau kibriu ki babuna ki possessions. Bali na mar possessions mun ke ki bapi done. Mut jingmu jong perkat jong pi kala don be hang tu. Mau pisno benut ban I ikini. So benut. Haga pertai ngi ju ong ikani ngi ju kran bahai kani ka satisfaction. Bada kran chapang satisfaction. Bun benta ki satisfaction ki baju ong job satisfaction. Bali ki bro kimne ki bun ki try isi banai la try hang ni next month pintep ong em nga kham try shu hang tong la try sha ni. Tu wen dong kham try shu hang tong la try sha wai. Bali na mar kim dan job satisfaction. Na mar kim hon hai ba ki try. Kala bandai na mar ba phi pim hon ni ka tu ka kam. Lani kala bandai ba ki tu ba ai kami phi kim hon ni ka kam jong phi. Kala bandai both ways. But kim hun job satisfaction ka kam. Mo ngim hun ka kam ka bangingi tray.
Pertai mentah yuat ki senrang ru ki longkom ta namar ngai I. Hayeng ngaru kalom ta ngadon ki para senrang samla mo. Dale jinglan si phang khamslam maki baning ni ban khrea. Si phang lami la phang nakabali si la rung biang wang ap si phang anwan lawan phang nakabali yang ap si phang la le biang la kala da ba orange phang lo mi ap si phang la le biang kala da ba jerngam hun phang I ru si berula dam wang ngam tra le shu wang ngam tra le shu balai da man ngam hun phang I ru ngam hun te teng kalong war hakariam rungim hun hakariam rung hun pastor jo ai nga pibun cuti phang bitang kawai pan Kikan tay kilom tamo, buo na poduli na papasay sa ibatan iti way. Iya ko ikusi lakla yung alay diskan han gijuti paro. Yung ito gibag jo pibaro ngan diskan han lot. Bamju pang, bamju deng, bamju leye. Para babasay sa ibatan iti way. Leju bamdan. But akaryam ka bay rungim hun. Don kibreo labam pedik. Don mga isu dan iway. Ba msngohun ba kwa bam tau burger mo bala bang pala tau burger la panu pa artli uwei pat bam di pi la panu pa artli ong ai artli namar ladang lalu duni uwei kat banwan so uwei ong kadang no mo nganum hun kpo te ka kadang ndai ka suntur te kampat hun ki babu nam silom ta da ba ki pilabiang ni la kadang ka kpon den jakashu handai ka suntur te dang kwa bet balai hang ta ringim dan ka jing hun ki bre ki badi ki babu at balai kidi katu. Balai. Namar kidi tang sipek arpek kimhun. Kimhun. Kiku amandi hadu benda tiap madan. Mlashu ban kia. Menen nang yeto kana. Ina yeto kana. Ha kawi sngi dan kata kaying ya brio. Adon arngut ki brio mo ki sang shaula. Ki sang shaula arngut. Tiap ki kran kum nu shu ai be ha be tau wei na po met jong tau wei la ha be klon be ha po shaula. Laksai kum ta balai namar barar ngoi kidi babu ai teu namar lo thiam la shu ban yeng utu bamut khlir la khlir namar bu yala di ru ai la man khlir barar ngoi kishu karthat tawai ha pamadan ha shaula ka khlir an shaula te da kum nu ki lai don bai I te gile ban yara ban khlir ta balang ha ka khlir ha po shaula da pai la tho leng lot kan ikador da ka da pai lot balai handai shu ai ngo ba kias ang shaula bamdan rengah danding dan tak ada pai tiada lami kata clear tha la tho te ubru badi room ju hun udi kanu kanuru wangam hun syubo da ula hun am ka por baudi te mot ha ka diga miet ha la thia madan la thia nala next day umde shu bandi am na mo la hun ka di handai next day unle biang shatu shadum senyong man ka sngi yi be tu ju hi ubru ba thiang tu ujuhi beri wati ang tu. Lati katu tadi ban hun no mo, kim hun. Kikina ki badi drugs, balik ki yap because of overdose. Balik ki haban overdose. Balik namar kim hun. Kinda di kanu kim hun. Bat ki yap no haka overdose. Don ki beriu kim hun. Wat haka pornography. Kat badang pet katadang ko apet, kat badang pet katadang ko apet. Don ki bawan plamo, ki shem no, ki yo no you try. Baki kelaba mut no, baki yang bau try upelat yang ini nakani. Baki itu bakum no hakapor baki dang don hakum kata ka jingem. Mo baru shimet laban pen. Balai namar ba kakhmat kam hun. Kei kam hun kakhmat. Kanung ong ye pi ban rakti. Kanung haba pi lamut ban tiano la pe shang su check phone. Si bela poi pe status siya, la pe status baro pe YouTube ta pe ter you scroll ba ngakan mapaswa biong ma ka scroll ta never ending kam cukut kat ba pidang laban scroll kat tadang mi bat pi kat badang pe ka khamadang dang da pe kot pa de sam thia tangi wei page rupat kut kat ban flip another page layo thia dan li bala ha bro dan ki khana ba puli exam for matric puli ang nganum tre ban puli hajing thia na mangan yo thia mo da shong hajing thia te mo lati kna ban yo thia ba tengan shong hapo shuki omta ti shong hapo shuki si phang isu tu be jam jai tu be hang tu la flat hamadan balai indah pe phone ban la ban pe baro shimiet
balai namar ka khmat kam hun. Ka khpo kam hun, ka khmat kam hun. Ki skoru kam hun. Ngap bet dan ki bru por ngalit sha yi para arkme jonga ibak sa ka wi ka snong ile puli hangta le sha be marwe be tengong sa shwa shimiet nang tangin sa one following day te hangta ngakan mau baro shimiet ngaklam yo thia balai na mau tu bathia marjan utem te baro shimiet pe baro shimiet utem te ngaso la landa lyrics la landa lyrics bah utem te baro shimiet ngong ya para arkme jonga ngong niu kena hang niu utem te be kum ni special menta kamien ne man kamien ni lom tu ang dei tang kamien baru sisngiru uang kame bet baro ar pusau kenta man ka sngi lada udan hayeng muru sutem te bet mut ka skoru kam hun bataru udan tang ka wehi ka kaset udan tang ka wehi ka kaset chu rewind replay ka jo mut kamdan ke ru ha ka ni ka prothai ka bala ban ai ngi ke ka jing hun dan eru dan we ubriu u bastad bhau tau briu bastad bha bat kat bau dang puliu ong ngampat hun ka puliu pendap pendap class 12 wang an le degree ngan le graduation ula pendap ka graduation gold medalist bet la pendap graduation wang an le masters ngampat hun kata ka puliu masters ru yo gold medalist hadin kata wang an le PhD sansnam ula le bat hang taru laptop hadin ka taru ong em ngapat hun hira PhD ngan puli ngakwa puli susu puli hadu ba klamla man pendap kata jing puli jong balai ula point san ker ai ngoi mi jonga men shara ande for exam im nama imengi long very strict ha ka jing puli long strict ba mi ni shu ai ngoi ngi jumare be sha mi ji yong tai pha nai pha kot than yo biet ti ju ai nuk sa bi ta obreu ko ve tu obreu apulia than poisan care hende ngam ai kata ka advice pi dewan pulia mo hende dewan pulia ban biet hende ban pulia ban start amen kajing pulia ka dewan wan rai kajing start dei kajing biet te don mur ki bre ha ka partai ki don be ha kata ka benta ba kim ju hun ya ka ke ru kat ba ki kile kim ju hun ki kwa shu bat ha kata ka jing kwa ki du Tia do dem do lot teng ki bam ru kim bam shu no kidan bam ru kim bang shu ban bam bandi ru kim bang shu bandi hadu bakin daya bandi buat kinda di kan ru kim buat namar balai kim hun kadon ke hire ke ka ba kata hapo jongki ka bam pen hun ka bam aya kan nuga jing hun ka satisfaction ka ba satisfaction hanre uji su kran shapang kane yangi ki ba puli bar basngap ga khting ka jong u ki baleru ka tinga jong u na Matias lunong ka bahnrio tingin fa ka ni ka por na Matias lunong ka bahnrio hey ba ublay ula hikayingi bangim dai man khuslai na du kar pusan ter finsham hang to uji su ong na mar kata nga ong happy wat khuslai ela ka jingem ka ba pin bam pe ki babun ngis ngongi bam handai la shai ngila thangan biang kam hon ka bang uong ruingi wanum khuslai lani ka ba pin di mot ngi sliang biang nang tapan lemni yaka met jong pi pe hang ni lemni ka met jong pi ke ba pen kup handai ha kan nga shukwa ban pen ep draw your attention don't worry about your life what will you eat or what will you drink or about your body pe ka dan ko koma hang tu and about your body nang ta ka met ru kam hun don ki babun ki bangop ha kata mentam dei shutang samla adu ki kena preteens teenagers nang ta wat ki adults ki ngom hakane ka brai ka brai jong ka do hanrai ka think ka jong blai ko ong how to phimte bakani ka mat ka dei kai raya krani phangata ka dei ka temple ka jong u men sim ka ying shong ne jong u men sim jong u try bat ka hikai ngi ban pandon burong long bakani ka mat won sing ngi pai ka ni ka khor ngi ong ba blai ngi ong ban ngim khuslai ka bam ka di bat ka kup ane hang ni wong ru ba wade ka nika met bali na mar ki brio ki kila wat be kai ki wat de ka bam ki wat de ka di ki wat de ka ban penhon ni ka nika met de na mar kata bali ki brio ki shong lok bun henry nadu genesis la hikai ka ni ba ar ki met ka wan long ka wei
Mon dei shu ar la dei iwei. Balai kei ka bapenlong ar. Iwei namar bala dei met. Si sen ha balai don relation bak kata ka wei pat ka met. Henry hang ni ublei uong ngim dei ban wa di kita. Uji su uong ha Yohanes Henry ngangalong ukpu ka jing im. Kabam. Manu ba ai ka bang? Jisu. Henry habang ibam pat banginum tengan shu. Dei manu? Dei Jisu. Jisu ang ngalong ukpu ka jing im the bread of life. Utaw baba mi nga onom tengan shu. Pengi bam jing bam mentai shu ben ngila tengan biang. Henry utaw ba yo yu Jisu onom tengan shu. Jisu haba uya kren bakani kabriu. Kanong Samaria. Hangta ken mau uya syong mat ka kren pang au kawan bantong mo la kren pang ta ko Jisu ang ngadon kata ko Kaba haba padi padom sliang shu. Wang onom sliang shu. Hayo ana si kren pang kata ba udei ukpu jong ka jing em. Bar kita ki bangai hau kinom sliang shu lanoru. De hang ni ka ngiyo ka jing hun. Ha ka pertheng yem syam ya ka jing hun. No. Habangi wat sya ka pertheng bangan try no da ini kam ngan hun. Monira. Ngan tiet no da kaningan hun. Monira. Ngan bam no da kaningan hun. Monira. Ngan di no da kaningan hun. Monira. Ngan yalang no da kaningan kantay ngan hun. Mo dan ki balaya lang bun ngun. Ngakali gawai kapor dan gawai para long ngaman sya. Nayale school. Bon samla palat tingi silengo mo yung pim sngo long no. Don't you feel weird? Ban no have many boyfriends. Tiko ang habadan buffet. Ngakan mawi kata ko ang habadan buffet. You go through every buffet and you taste. Ano? Mafi mahan. Hadu mafi yo. This is the one I want. But kung nga habang ile ngakan mawi kawigas ngi le jeans na PB. Dia lapet jeans is a jeans mo. Handai ko ang la try lot baro. Try lot. Dia ko nga pai. Even having boyfriends is like wearing a jeans. You have to try it first. But if you have a pershangsha, hadu ba fina yo the fittest. This fits me. Then you take it home. Ko nga dia ko nga I'm still in the process. I'm selecting my husband. So until the day I find the perfect man, I'll take him home. Teko ogom ta. Henry kata ka di ka jingkran, kibre jong ka perthai. Aju kan mau, aju ong no, I'm gonna save it. Ngan save. Na marshi wala da ngayo lok pat ngani thu kumno utay samla jonga turu samla jonga. Kumno ngan explain. Henry okay, baru kibre mo tu ka puan ngaru ngam pada te bahang dan school tingam da te bahai kita Henry somewhere ngas ngau bai nadu ka mensharu try ukran bai wala dangang apa itu you try Henry try ladu itu lupa uya krani kita but ngai nam ta jong piru try don't make any warnings ba uju ai you try bangi don kam ban ngap e kata ngidon kam ban ngap ya kita ki warnings ba ublei ai pet kun ka jing hun jong pi kam dei hakini ka jing hun jong pi kan dei betang hanga tang mga balaban penhun pi dan iwei ngidang yakran menekani ngidang yakendo dan iwei iong ba ngaju duai be bangan yo obriu jong ublei mo iong be ka jing duai jong ka dei betang kan ngan yo obriu jong ublei tengah kelingo ngajing duai jong pi ditang kata pin yo obriu jong blei da pila yo obriu jong blei pila hun labiang jingem jong pi lakun kata di ka mission jong pi gibubur ngikut betang hakata bangan yo obriu jong blei Pai pastor yung Shakri yo ublay, pinyo ubre yung ublay. Amen? Tada pi Shakri yo ublay, pinyo ubre yung ublay. Katakan day, mo ublay usyong hang tu ban ngap. Oh, what do you want? Umday kum tu waiter mo, wan rakalis, yes madam, what do you want? Umday kum ta. Henry kaday ngi bangin, focus jong kaday be ban Shakri yo ublay. Lada ka focus jong kaday be ban Shakri yo ublay ulatip. Ya ke ban aingi ngas ngau tra badan ngidon hapadeng jongi ru ani ka puang anim kerteng dan itai ong ladan arngut mo mai ba itai yeshong lang si parlok yeshong ba itai wei ong ni ngas ngungu ha yo utra ha ni ka por ba nadu bangala Shakri yo ublay ngamju
ngam ju dunakam iom ta. Ngam ju dunakam. Namar idan ha kawe ka kam iju bela kawe ka kam. Ti ngam ju dunakam na du bangai syakri utrai. But ngam ju duna pisaru. Mo manusia tinga soleran ban le jing syakri ru tang la dei ka por ban lum jing aingu. Syaban wan tu ka plah hajan jenga ngale lupa sabar. Isu ong ngale toilet mo. Tin sa wan pai pandal ada belum lu jing aingu balai namar ba pli im ju dan tang ban ai ban tap jing aingu ri im dan. Te hadin kata apa kat bai syakri ublay utrai la tep nam ta jong i ban ai kam i mo im ju duna. But itai we pariyong pililay kum ta ngali tray rungam tray henry ngadan pisah ben. Mula dangi syakri ngi long hok bai ha ublay am. Ilong hok be baru blay ngi syakri ba yo blay aka donon baro klem kanu jingkwa baleu tu buri hang tie ukmen namar umdan gay umdan ka jing kwa handre ha kasngi ba u yo am bat usngau thu badang duna si iwe lakut kata kan mau ha kat bangi dang don hang ni ha parthai ka jingkwa jong idem ta ka ting ka ong ba brai ke ba haneng. Amen. In berai, mut ban kwa, ban berai. Kata kekentian berai mo, actually kadai ban to be lustful. Mo ban berai. Handai hang ni ban berai ka jingmut jong ka berai hang ni pat kadai ban kwa her. Ban kwa pada kwa shisha. Haddu ba fim pat yo fim hun. Haddu ban pat yo hibam hun. Mut ngin kwa ke balong kenja beneng. Dai ban kwa ke balong Perthai. Nama hasil itu Yohanes rulong. Wanum iet pi ya ka? Ya kay. Wanum iet pi ya ka? Perthai. Nama ut kita ke ba iet ka perthai mut ki kwa. Ya ba iet fi kwa am. Na fim kwa na ba iet. Lada fi iet yunu fi kwa na ban syong lang ban ya kendo ba ban ya syong ya keren. Aba iet ni kwa. Dai nama kata Yohanes wong wanum iet ya kan ka perthai nama ban iet ka mut ban kwa. Hande wong ingi bangin kwa ikay. Ngin kwa ke badai kenja beneng. Habangin ak kwa ke balong kenja beneng am ka fokus jong ka long be syate. Syau blai. Bat kini ho jong ka perthai ke badon kam namar ublai jing ngira ya keren kan bat iwe samlaru mana kini ngong akan mau. Ngimen sya dang ren ngia pej bha kini ki movies Arabian Nights ani ki stories ngi ju pulie bha Aladdin and the Magic Lamp. Dang ren ngaru ngaju kwa bha Magic Lamp. Bangan rub lamp, genie comes out of it. Ban ngakwa kata, bau tau genie pen fulfill the wishes. Henry kat badang he kam dam dala ngau thu. Ya utrai nang latep yu ngas ngau thu kani ka way. Ba ublay jungi umday ublay uba grant wishes. Ublay jungi umday uba grant wishes. But our God is God of providence. Jehovah Jireh. Ublay jongka jing pendap. Ni pendap ik ka jing don kam. Umday ka jing kwa. You right try? Umday boong bangin kwa. Mo nga kwa kali, nga kwa samla, nga kwa lok. Kyobud ki kwa kita. Kita kimday ki jing kwa. Syakri bi utray. Utray latep ki jing don kam jong pi. God looks after our needs, not our wants. Because human wants are unlimited. Human wants are unlimited. Tekin mau uniu samla ubariu spa, namar ba uriu tangka spa, umriu yau belai. Ulalek no ada kaba sngosi. Henry, kawi kanuksa kaba krang iyo kadai ba uji suru. Wat uji suru ladon kapor ba ulas ngosi ulas ngo corded Ba ulas ngo corded uji su hakawi kapor. Ba udah pusep ru hata kapor. Baka ketinga jong mlay ko ang makata kasep ka jong u. Kala jaw kum ka ula jaw kita kisep kum ka snam. Hebrew nong ka basan dekot bahnyo. Ngakwa ban pen EP ka jing ngosi jong ka perthai, bat ka jing ngosi ka jong u blay. Ka jing ngosi jong u real spa, bat ka jing ngosi jong u real blay. Mo ngidon kamban ngosi. Handai ka jing ngosi ka ba real blay. Umday ka jing ngosi ka ba real spa. Namar ke jing ngosi ba real spa ki ngosi ban noy kita ki jing don jing jong ki. Namar ki dang ngo bang te dang ngo mujati dang ngo jangan ka perthai, bat ki ngosi ban let ban pai shau blay. Handai habang ngosi pat
na ka banta utrai hang ta pat ka don pat ka jing pen em pen kan mau ka jing snow si jong ka perthei ka jing snow si ban e noi ka perthei ka yalam sha ka jing yap ka jing snow si ban e noi ka perthei la ne ka jing e ka perthei ban e no mo kita ki jing bam jing di la ne ka ta ka jing le snow bha ka jing em perthei ka yalam sha ka jing yap han ka jing snow si ka bareu blai pat ka yalam sha ka jing pen em ngan peni pi hak ni ka por pa Hebrew san khot bah nyau ko ong kum ni tengin ne puli lang uba hakis ngi ka do jong u haba ula ai ngu ya ki jing duai bat ki jing kerpat lem bat ka jing ka ang ka bakrau bat ki ummat hauta ubala ban pelat ya u na ka jing yap bat habala yo snow ya u na mar ka jing tieng riu blai jong u yo tu kan tieng riu blai dan arngot kiba reu uwei uba reu ya ka spa uwei par uba reu ya u blai amen hang ni uniru ula snow si e during his earthly life manu bade hi hang ni but his la tho da ka capital letter lanu ngi use capital letter 3 rules at the beginning of a sentence nang ta after a full stop nang ta if it is a proper noun but come day at the beginning of the sentence nor after a full stop in the middle, kabumut, it's a proper noun. His, balira thought the capital letter H. Manu bade uni his, he. Manu, uday u, Jisu. Baha kapol ba u udang don hang ni ha? Kendo. Pe haka kasi am kathok be dak red u. Henry pe haka translation kaong kathok capital dak he. Thok dak he kabumut a proper noun. Kaba refer ya u Jisu hang ni. Ba uru ula don hakai haka jing duai uladon haka jing kerpat uladon hadu ba udah jauh ki umat wala ula ka angru bat kani ka digasin jong kai pitep kani ka digasin jong kai ku menu Jisu ulong kumte haka khper you khper Getsemani kani ka digapor ha iba Jisu haba udan uduai lai sien uong yu khpa uong ladalong Shim no, weng no, kanika kurina nga. Ay bakan light no. Handre kam kamon jonga, handre kamon jong me. Kuliah na gitu gi gospel mo uong hakata udway ukerpat. Udah jauh kita sep ka snam. Mod hang ta udway ukerpat kwa. Kamu mod udon haka jing leng a ka jing pisa. Udon haka jing leng a jing pisa ka jing sngosi. Handre haba ushim pa kata kuri. Wat ka jing sngosi ulet. Mo nak jing diau nak jing long long pisa ulet pat kata pat ka jing sngosi jong Jisu kawan rayu pat ingi kata ka jing sngosi jong uni bariu blai kawan rayu ka jing amen kawan rayu ka jing pen ngaku aban aiman semi pi we ka ni ka por lada don bas ngap nem don bas ngap nei lei ka kam jong pi di ban pen yo sngo bet lada ki kran ben ya pi nei lei lada ki pen shi tom ya pi ru nei lei ngedang siyo sngo mo dan iwei baong ba ngi la long kum ki bal ayap hasnong dan ba kli shu ngi dan ba wan shu ban ya kran ngi ban ya don jing ya de shu ban ngi balai na mar ban la pediang yu utra ngi la pendep e ka hok ka ba utra u kai ngi ang ya pendep jing pen baptis ki ba bon ha dan lili iwei kna samla hadien jong jing pen baptis ha ba ka yeng jong ki kitep baong ba ila wan pen baptis pila ban mundur ki da sha bom lengkut kena ka bala arpo we arpo arsnam karata hayeng jongi kita lengkut ya i bada bom tiada ko balai na mar balapen baptis mod habangi pediang yu tra habangi ngi shakri yu blai am habangi long hok baru blai ban ngi sngosi no mo ngi sngosi balai ngi sngosi ba haga jing yu blai ngi sngosi ke ngi sngosi ba ngalaju pen sngosi ya u blai ndai banga sngosi banga i no ikani ka perthai habangi sngosi no na mar banga la pen sngosi yu blai kata ka jing sngosi kawan rayu kawan rai ka jing pen Henry ka jing sngosi ban sngosi o nga sngo benut pi ngam tre don ki bam kwa ban pen baptis balai namar ba ki ong ba up shopping ngam pat kwa pen baptis namar ngam pat sngo la ban ya ka perthai ki don balong kumta Henry to ai ngin yo nuk sa ha kani ka sngi leng ba ki ni ki atli ki kentien but the beauty of the word what i kentien ru ka ai jihikai jing sneng jing mentoy ya ka jing jongi ka pen ben amen habang nga perkat mo nga perkat nga pet tang
bangi wi kentian teng kawan ra ka jing penthama ha ka jing em ka jing dei ka jongi baru blai uniu samla bawr ngi cukran be mo samla baru spa o ngi modur be to samla baru spa ndai kani ka kleng ka keren sepang utau samla uba riu tangya ka spa daya shu sawa be shau be mo banginum riu tangya ka spa kita ki possessions ki jongi handlingin long ki riu ki bar riu blai ban riu blai mon ayo kumnu pite baong bar riu haba piyo snow amen mod ngidei be ban pen snow yanu yau blai amen ngin pen snow ba yo blai sha kiwe dei na markata haba ki brio ki snap ingi kinumi snow ba o te brio ta ba sarong mo na mar teng tang na jingkran jongki ru pila snow tho ba ki riu spa mod ki pen riu be tang ka spa jongki hanai tu ngin long kita ki ba pen riu ya u blai mod kini yo snow ya u blai lang ba ka jing em ka jongi nga kwa ban pen kot ha ka ni ka por swa ba ngin le ha ka jing duai ka khtin ka jong blai ko ong kum ni na Ningkong Timothy lenong ka ba ningkong neither give heed to fables and endless genealogies which minister questions rather than godly mut real blay mo godly mut real blay godly edifying which is in faith pai ngan puli da ka ktin khasi hang ni ktin khasi ko ongkum ni lemni pensyashkor yaki puriskam kai bat yaki jinghiar pateng baklem kut dai am ngi jias ngo dong pias ngo ne kata oh na mala yas ngo na du imei pa jungi la ngo na di parat la du miet ki meidot la yas ngo mut ka syuhiar pateng kita ki khana ki syuhiar pateng henry hangingi bangim dei ban skam kita ki puriskam henry ngi di ban le ke ya ka ktien ka jongu blai henry ki ba kampen long jing yasat ban ya ka jing syakri ya ublay ka balong ha ka jing nget mo hakting hasi ko ong ban ya ka jing syakri ya ublay ka balong ha ka jing nget kamut ngi ha ban le kham tam ya ka jing sya hang ni ka di bandai kham tam ban ya ka jing riu blay mo amen inon kam ban long ki ba riu blay dai shu ban long ki riu spa mot ban pen riu ya ki bamdan jing modi eru em kitu besuyan her pateng tem dan nongrem he eru em na mar ngi dan tang ko ga nongrem kada ka dei kai ka ktien ka jongu blai hang ne ngi dan ya ka nongrem ka jing em jongi amen ya ma jing kru ni ka por nganget ku pan thmai ngi iwei pe iwei bangi mi na ka ka jaka ngin mi kum ki riu blai amen ngin mi kum ki samla ki ba riu blai ile ban ai ngu ha ka ni ka por you try ban ai di le di show try but try nganum hun kumbang ala ong epi ki brio jong ka prothei ki wat be ke ka ban pen hun ya la dia ka jingkwa mo ka jingkwa jong ka do handai tu ai nginum hun ngiru nginum hun ngin kwa sho ya u try amen ngin kwa sho you know ya u try ngin kwa sho yo mun sem ko jong u ngin kwa sho e ka ban shakri ya u try